Hatu kane kadeni ka jingshisha ya kaba iba san kupar nong trau ilaong lengba ka Facebook page ka jungu ki kenten ya kaba uba san kupar nong trau ubadai u general secretary jong kasang at channel C ulong shisha uweneki uba jupao ha ki rensan social media kamtam ha Facebook page ka jungu dakaba uju ai ki kenten ki ba shong sbai ki kenten ki ba kit jimut bat ki kenten ki ba day hadu kata-kata kene ka we ka ong jong uba san ko par nong trau ubal tho hagini san sngi ki bala depno ki kenten ki ba sngotanat bat ki ba kit jimut ngam tipshu na pedang jong pi ki pajba jong ka rikasi ka ba I ka jongi ka ba pi don ban ong hato pi sngo day nem yakani ka ong jong uba san kupar nakaliang jonga ubawanra ya kani kubor ngasngem bakani kanlong kabadai shispa nak shisma kalong kabadai ikenjen kibaong kumni compare lada pidon hakano kano kedan ni pio kano kedan lada pide ki scientist engineer doktor nong hikai politician pide makna ki IAS ni IPS ni mano Henry lada pimpat pule ne pimpat tip ya ka history besisha jong kabri uhnyo trap pidang de hi kibreu ki bom nang bom stat bat ki bas dangsha hikai bakla lane ki mis educate kene kadai ka we ka ba ka jingtho ya ka ba uba san kupar ulapus ha Facebook page ka jong u hoi kalong shisha ka balengkot Henry kalong ka bakit jimut hadu kata-kata nam tipsu na pedeng jongpi ka ba pidon banong halor kini kenten ya ka ba uba san kupar ula keren lengba kis ka Facebook page ka jong u hakju ko poru ula ong ngadei nyotrap ngan yesa hi nyotrap ngan long khut ya ka jaj benreu nyotrap namar ka snam nyotrap kadon hanga bat ka nyotrap blakha hanga kini kidai kenten ya kaba uba san kupar ula pasat jemut biang hangi kum kijat benreu kasi yulese ngidon kanu kejingsngau ya iba san kupar nong trau yulese bangi mia kendu lane ngim isu yu yulese ngim kenshu yu kum u jat benreu nyotrap henry ulapan pausyai bo ong ngadei nyotrap ngan yesa hi nyotrap ngan longkhut ya kejat benreu nyotrap namar senam nyotrap kadon hanga bat nyotrap laka hanga kilong shisha ki bakit jumut hadu kata-kata bat kamtam lele ya kite kenten ya ke ong compare lada pidon hakano kedan ni pio kano kedan lada pide ki scientist engineer lani ki nohikai lani ki IPS ki IAS lani ki MLA ki politician ni ngaiskam lada ngimpat tip ya ketenrai kabang ngimi nangno kalong kumno ka jela jongi ni long kumno ki jet mandro kasi jongi long leno ya kita ki baro kajing start kajing champang jongi